Om don lat no tang dakatma hadin ka jing ujor bat kerpat bunsin halor ka Indos Water Treaty maham ubilawal buto ubadai na Pakistan yakari India. Unong yalam jungka Pakistan People Party PPP ubilawal buto sardari ulak kentu biang yaka India bahkan sedang biang yaka jingekren bat ka Pakistan ban penbet ya baro ki jinge ki badang sakut hapdeng kini ki artli kiri bam marjan kani ka jing ujor jongu kalong tang hadin katu kanisngi hadin ba menteri rambadu jong ka Pakistan Shehbaz Sharif ulai kum kani ka jingkren dakabak kerpat jingekren bat ka New Delhi hapdeng ka jingkiu ka jing sngokya halor ka jing pensangeno ya ka Indos Water Treaty daka India hadin ka jing sya thombor Pahalgam haka arpa arterik benai April haka jingya keren bat ka Jerman broadcaster DW Urdu bilawar ulama hamru baka jingle jongka India kan khanglat yaka umbam umdi jongka Pakistan bat kan wanra ya katma kano ka jing persang jongka India ban khanglat yaka jing penpoi syap Pakistan onyo i kum ka jingma yaka jinglong jingman kaba ino ya ka Pakistan klem don lat shu hendrai tang dakatma ong menteri barim ka Pakistan ucarman ka PPP ulong bakat ba ka Pakistan kamwat ya katma kan om pendem ya ka jingsngan jongkari ne ya ka hok ula benrap ru bakimat kum ka jing penbiang kilong ki bomla ban ya keren ubhuto ulo ongru babaro ki jinge ki badang sateng hapdeng ke Pakistan bat ka India lakban penbait tang lengba ka jinge keren ka babnya lada ke India kamuan syakamit kan omlong hakaliang jongki hisngi shwa ubilawal ulak kentu ya kiri ka perthai ban wanra ya ka India syakamit ban ya keren ban le ya ka benta bat ban pentikna ya ka jing syongsuk ka bane ha South Asia kentup ya ka jing penbait ya ka jing kabalas lembha ha Kashmir ki jing ha ka bat ki kamle no lengba ka jing keren kabayat teli ka Islamabad kala kenturu ya ka Washington bakan yarap ban wanra ya ka India syakamit jong ka jing keren menteri rambadu kari India ulak dep keren syai hakini kisngi ki baladep baka jing keren bat ka Pakistan kanlong tang halor ki kamle no bat ka Kashmir kabalabat da ka Pakistan ulong bakas nambat ka kimla bantuit lang da ka ba penskem ya kan nongrim jong ka India bahkan bishar biang ya ka jing pensange ya ka jing yete tathadu baka Pakistan kan shim ya ka sinjam ka bat tenge persya ya ki kenhun leno ki bat rekam haka kendo jong kari Pakistan